Kini kikor komputer, kiba internet bador badar. Ni di hajan jongpi, hangne hadukan jongi. Hanong po town shopping complex, Harishan Enterprise, haka kamera kaba shispa iway. Refurbished laptop but desktop. Punhau number. Pra iway layar not saw pra sansau. Lane pra lainyo arnyo sawar riunyo. Kadkum ka jingyo lom jingtip na kibor pulit ka Ribhoy district lengba OSSP ka district Ribhoy lapan tip ba layok kem yaw finance secretary jong ka KCP PWG dag ba penchong no rim ha kitalong jingtip na kibor pulit laong ba finance secretary jong ka Kang Leipang Communist Party People's War Group kabadi ka seng leno bala khen bi anya ha ka jala Manipur Uneu leno jong ka KCP PWG laong bau lari dengan ha ka wai ke ying bala aiwai kabadan ha nong thamai khat san mer bernihat Ribhoy district bar udon khti ha ki kampen trim bat kiwi ki kamrunar kentup ha po ka jela Meghalaya bat kiwi ki jela ki Bamarjan hadin meladon ka jing suba ka bajur ki bor pulit ka Ribhoy district kilapan long ya ka jing khenra bat la yo kem ya wei ubriu belatip kerteng kumukun dong bam herojit meitei ha ka arpoi terik uyayong arjar arpsan ha ka por prasiteng menmit now neu breu la yo kurup arteli mobile phone bat kiwi ki tiar ki bala pengat yau ha ki kendon ain ha ka jing tokit jong ki bor pulit ula kambau riu dukhot jong ka kenhun KCP PWG bat ula julum pisah ha ka kerteng jong te keseng kumbala pau uri tengen ha kaput asam bat Meghalaya ban kiar na ka jing sekem ha ki bor pahra ki bejupej perman ya ka jing don jong ki seng leno baper ki beju thau jing klumar ya ka syongsuk syongsany ha ka jela Manipur lasu baru ba udon khti ha ki kamrunar bat ki katto ka ni ki seng leno ki bedon ha ka ri Myanmar bat ka ri Nepal la ban kedau ba lakem yau neu breu haus nem baladap ha jela Manipur namar ka jingdon suloi biany bat kumju ru ha Dimapur haus nem arjar khat pra namar ka jingdon khti jungu ha ki kam khai drop ha ka bai dei bat kene ka jingkem yau neu breu la register da ka mukot duma hanong po police station bat ka jing toget ka dangya chakman ki pulit ke Meghalaya ki dang pengor bha ya baro ki breu ki bejule ye ki kam ki bapersya ye ki mlang salang bat persya ye ka ri bat lasim ye ki sinjam ki beteng kat kum ka an